Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. The Deputy Commissioner Jongga Southwest Khasi Hills District ka kong Karamai Kharkongor ha ka hukum bala penbi ha ka khatnyo trik upanay jemang arajar arpuway kala penjeri de ka jingkhang dam ha ki South Tri Kishnong ki bahap apo ka Southwest Khasi Hills District ki bekentum ya ka Snong Mau Korwat ka Snong Mau Langwir ka Snong Mountain bat ha ka Snong Nonglang namar ka jingki ustad sabapalat jong ki pri ki bibit ka jingpang COVID-19 apo ka district. Habaya keren mat kilat pathai khobor ka Deputy Commissioner kala pentip baki kindon ha kabaya dai bat ke jingkhang dam kin trai kampura ha kini ki South Tri Kishnong nado ka arpu South Tri mentau banai jemang arajar arpuway ha ka por san beje men step hadu ka por san beje men step jong ka lai puway trik ubanai jemang arajar arpuway. Beta baki brio kimdei ban tieng ba ka stock jong ukau chini ki marbam ka don mentah kidang don ni hakini ki dealers but ki lakar parwi ki brio ba por ki wan se yo kimdei ban thiet palat khana ba ki de ban i ru ya ki we pada ban ai lat ba kim yo thiet ya ki tiar marbam je ki Masyuka abad ong biang baka stock kembangila assess mentakasi bat ki supply officials ka long ka kadang biang bat ni yo hi ban shim ye ki supply na shilong hakisni ki bala bu ya kani ka district ti kani ka total lockdown nin impose hani hapo South Shnong jong ka Mokrwat area kata ka di Mokrwat Molangwir Mountain bat Nonglang but kumju ru ya ka yo Mokrwat ru nin kan go for a total shutdown ti kumta nila issue ya ko order minin kan ba ki Shnong ki ba pher ki ba surround ya kene ka Mokrwat area la aila de ki bakin wan thiet de ki jing thiet juki menta ba la shai kasni ti kumba ki ni tip hi baka interstate lockdown sorry kene ka weekend lockdown ka ba nila kala ai order ka state katuru kan don hi kumba nila ale ha ni kita yo kan don hi ha kene ka weekend rule that is kene ka atho ar but atho line ti nadu atho sau tarik pada ka total lockdown kan dita ha di Kishnong ki bangala batai mentan ti kerpat bagi Kishnong ki bapher ki bam hap ha ki lockdown ru kum mengitip babun ki brio ki setwan simtiar na yo Mokrwat bakin wan marmar ban simlasai namar nisu ai lockdown tang kum basita yo kandi kala long ka badan kamha namar ba kum mengitip ki cases hangni hapo district jungi kila adang kiu but kumbalong hadu mentakasni ngidan kumba sauko arteli ki case active case ti kala long ke badan kamha kang bengila ban break ya kan ka change jong virus udum pur hakan di district nimban se ban hap ai ya kan ka total lockdown.